Mynta u leh shnong ba burom ïa ngi, u da ïong i ïa i kyrteng burom, bad ha kajuh por u da pynkynmaw ïa i ïong ka shnong ïong i, khamtam ka shnong ba em sa kyndong na ki sor. Te nga skhem ba u candidate Doctor Ricky Syngkon ba u ap u sñiaw ïa phi ïa kine ki pynsñiaw na liang leh shnong i shnong i ïong shnong u mang ki ka u nongjop. Nga sñiaw ba ham dei i shnong i tang ba ka shnong da maya ka ïa phi. Ïa kine burom me. Ïa burom i mdu wan i office ïong sar. Sñiaw ba pdiang ïa ngi ynda phi la long kum u MP. Kum ngi pdiang ïa phi da ka burom ngi ba ynda ngi la donkam ïa phi kum u MP, ngi ruh ngin wan mih sha office ïong phi sir. Te kine ki ktien, khublei shibun leh shnong. Mynta ngan khot ïa i Bah Dameshwar Rymbai, iba long ruh i organizing secretary in charge ïong ka district ïong ngi. Ha u Prah! Khublei shibun ïa u chairman ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, iba long i chairman jong ka shnong. I waheh shnong ba don burom iba la ai ïa kane ka jingkren pdiang ïa kane ka por, ka jingkren kaba long, kaba la ai mynsiem shikatdei ïa ka party ka jong ngi. Haba ngi ïohsngew ïa ka jingkren pdiang jong i rangbah shnong ha ryngkat bad phi kum ki nongshong shnong. Nga da sngew khih kata ka mynsiem haba nga ïohi ïa kane ka mynsiem kaba thrang ka jong phi kum ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Bataw ban ïoh ban ïakynduh bad ngi kum ki nongïalam jong ka party. Te hangne ngi ïa don ki nongïalam jong ka party naduh i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba long i president rangbah jong ka party, i Doctor Ricky A J Syngkon, i Doctor Rusivan of the People Party ha kane ka election MP, shatei shapoh Lok Sabha. Te ka tang kum ki jingïap khmat ha kane ka por na ka liang jong nga namar ngam kwah ban bat ïa ka por namar ngi la kham slem khyndiat ha ka jingsah kut drok ka jong ngi ha ka jingjngai jong ka lynti. Te kum kane ka jingïap khmat ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Bataw. Ha ka jingïaid lynti jong kane ka Voice of the People Party, kam long shuh kaba thymmai ïa phi ban ïohsngew ïa ka kyrteng jong kane ka party ha kane ka shnong ka jong phi. Kumba i rangbah shnong i la ïaroh ba ngi la ju wan teng ha kaba ap pynsngew ha kato ka election kaba la dep. Hynrei ka long kaba phylla bad kaba long ka sip ha kaba ïoh lad kum kane ka por ha kaba ki kyrtong jong kiba ïakhun ïa kane ka election MP kin ïoh lad ban wan hiar lane ban wan duh kjat ha kane ka shnong. Te kane ngi ngeit skhem, kane ngi ngeit skhem ka long ka jingpynïaid bad ka jingïalam bastad ka jong U Blei ha kaba u la ai ïa ngi ka met ka phad kaba koit kaba khiah ha kaba ngi la lah ban poi suk ïa ki lynti kiba jngai ban ïakynduh bad phi kum ki nongshong shnong hangne shnong Bataw. Te nga ngeit skhem kumba phi ïathrang kiba bun ki nongshong shnong ki la ïathuh ïa nga ba phi kwah ban poi kane ka sngi kumba phi la ïa sakhi lang mynta. Ka jingai khublei bad ka jingai ïoh kyrpang ïa phi u paidbah uba la ïa pyllait ïa ka por kaba kordor ka jong phi ban ïa wan sngap ïa kane ka jingpynshai paidbah kaba ki nongïalam ki jong ngi ki don ban pynshai, ki don ban kren hapdeng jong phi ha kane ka shiteng jong kane ka sngi. Te nga kwah tang kawei ïa ka ban buh hapdeng jong phi kum ki paidbah. Kumba ngi la kren na kawei ka dorbar sha kawei ka dorbar bad ngi la ïohi ïa kane ka jinglong jingman ba u paidbah nongshong shnong jong ki 36 tylli ki constituency kiba hap hapoh ka First Shillong Parliamentary Seat ki la dep rah lypa lane phi la dep ban buh hapoh ka jingmut jingpyrkhat hapoh ka dohnud ka jong phi. Ban ai ïa kane ka jingkyrshan hapdeng, ban ai jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Phin jied na pdeng kine ki party kiba pher kiba pher kiba la don ïa ki kyrtong. Hynrei nga khot nga wer ïa phi ba phin ai lad shisien ïa kane ka Voice of the People Party ba ngin ïoh ïa kata ka jingthmu ka jingangnud ka jong ngi lyngba ka jingjop kaba phin ïa pynjop ha kane ka election MP. Te kum kine ki paralok ha kaba nga shait ong ha kane ha ka last election. Phi la ïa tip, phi la ïohi, phi la ïohsngew kaba phin bishar, ïa kaba phin puson, bad kaba phin wad ban ïit ïa kane ka jingïaid lynti jong kane ka party. Hynrei ba phin ai lad noh mynta ïa kane ka Voice of the People Party ba kan shong ha ka dohnud ka jong phi. Te nga kyrpad ïa phi kum ki paidbah ba nangne shakhmat khlem da artatien lane khlem da don kano kano kata ka jingartatien ha kaba phin ai ïa kane ka jingkyrshan ïa kane ka Voice of the People Party. Hynrei phin shim ïa kane ka sienjam ban ïadon bynta bad kane ka Voice of the People Party ha kane ka thma kaba ïeng, kaba ma ka ka ïeng ha kaban pynim ban kylli ïa kane ka ri ka dei ka jong ngi. Te tang kine ki jingïakhmat kiba khyndiat eh na ka liang jong nga, sa shisien nga ai ka jingai khublei kaba kyrpang eh ïa phi ki nongshong shnong jong ka shnong Bataw. Katne phi leh ne ryntih, katne phi leh pyni ïa kata ka jingïeit ka jong phi. Ba kynmaw ko ki paidbah ba ha ka 19 tarik u bnai ba saw phin ym ïa kheiñ sing, phin ïa mih paidbah, phin ïa mih ryntih, phin ïa ai ïa ka khih ka mon ka diang ka jong phi ha ka shap ka jong u Prah ban pynjop pynburom ïa i Doctor Ricky Syngkon. Iba long i kyrtong iba ka party ka la sei na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka election. Bad ngim don kata ka jingartatien ïa kaba ngin jop ïa kata ka jingïeit bad ka jingshaniah ka jong phi kum ki paidbah hapoh kane ka Bri u Hynñiewtrep ka jong ngi. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha u Prah. Sien kiba da sampi baroh, nga skhem u paidbah ka ïa kaba pynshit MP ïong i u Sir Doctor Ricky Syngkon ba u ïa ki jingklam ba sngewbha ai ka jingklam na. I Rangbah iba pynïaid ïa kane ka jingïalang, iba long ruh u chairman jong ka shnong. Khublei shibun Bah ïa ka por kaba phi ai ban ïalam kaba long ïa ka dak jong ka jingkitkhlieh kum u chairman jong ka shnong. Nga ai khublei ïa i Rangbah Shnong ïa ki ktien pdiang ki jong phi. Bad hadien ba i la dep ban kren i Rangbah Shnong, nga la ong ïa i Bah Dame, nga ong Bah Dame ngan leit noh. Namar katto paidbah ba la rai ïa ka ban pyrta ïa u Prah, nga sngew ka la biang hi ba leit noh sa shi kynduh bad ki jaka. Mo, dei ne ym dei ne? Ba tang baroh ïa u ïeng ba long ha u Prah. Te khublei shibun khamtam phi ki paidbah kiba don ha kane ka por ïa ka ban wan sngap ïa ki nongrim jong ka party bad ban ïohi ruh ïa ngi kum ki nongïalam jong ka party bad khamtam i Bah Ardent, u president rangbah jong ka party, u Bah Kylleng Sawdong. Ki briew ki kwah ki thrang dik dik ban peit ban khmih ban ïa khublei kti ban ïa shon dur ban ïa rangbah. Te na ka liang ka jong nga sa shisien, ai khublei ïa phi baroh ki paidbah kiba wan sha kane ka jingïalang ka jong ngi ha kane ka por. Nyngkong eh ka pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la long ryngkat bad ngi, uba la kyrshan ïa ngi, uba la ri ba sumar ïa ngi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi sha ki jaka bapher bapher, bad haduh ba ngi sdang ïa ka party ruh ngi sngew ban ainguh ïa U Blei uba dei ka por ka jong u kaba pynlah ïa ngi ba ngin long kumne kumba ngi long. Bad dei namar ba kum ka party bad ki nongïalam jong ka party, namar ba ngi la buh ka jingshaniah ha uta U Blei uba don ka bor halor baroh. Bad mynta ngi ïohi ïa kane ka jingsakhi kaba kat shaba ngi leit, kaba u paidbah u ïohi ruh, u paidbah ruh kumba ngi buh ka jingshaniah ha U Blei. Mynta ngi ïohi ba u paidbah ruh u don ïa kata ka jingshaniah, u don ka jingkyrmen ha ka Voice of the People Party. Dei ne ym dei? Kata hi ka jingshisha. Katne u paidbah ba wan, kat shaba ngi leit, kata hi ka pynskhem ba kumba ka party ki nongïalam jong ka ki buh ïa ka jingkyrmen, ka jingshaniah ha U Blei, ngi ïohi U Blei u jubab da kaba u paidbah mynta u buh ïa ka jingshaniah, u buh ïa ka jingkyrmen ha ngi ki nongïalam bad ka VPP. Kaba long ka party, kam dei ka party ka jong i Bah Ardent, kam dei ka party ka jong nga, hynrei ka dei ka party jong u paidbah. Ka Voice of the People Party, ka sur ka jong u paidbah, ka dei ka party ka jong phi iwei pa iwei. Bad nga shu kren tang kyntien ar kyntien da kaba nga bud lane nga pynteng na kaei kaba i Rangbah Shnong i ong. I ong ba ynda phi la jop, kynmaw lang ïa ngi. Ka shnong kaba dang don shibun ki jingduna, shibun ki dieng dkhot ha ki liang baroh. Nga ong ïa phi, ym dei tang ka shnong ka jong phi. Ka dei ka dur ka dar jong ki shnong baroh, ki jinglong jingman jong ka thiah ngi duna, kren shaphang ka kot ngi duna, kren shaphang ka ïew ka hok ngi duna, kren shaphang ki kam jait jingtrei bapher bapher, don tang ki jingduna suda. Ong nongtrei sorkar, ki nongtrei sorkar ki mah ki jingeh. Kim ïoh tulop ha ka por ba biang. Ki don kiba trei corporation, ki ïoh tulop ym ha ka por kaba biang. Don ki nongtrei ha ki kum ka JHADC, 13 bnai ym pat ïoh tulop. Nonghikai skul hap shah thngan ban ïoh tulop, ban ïoh tulop. Ki nongtrei kum ka ki ot ym biang ka tulop. O ki paidbah, kane ka long ka duk ka dar jong ka jylla ka jong ngi. Bad dei namar kane ka daw ko ki paidbah, ba por ka jingïalam jong ngi Bah Ardent, kiba ngi sdang kein ïa kane ka party, ba ngi ong ba ka donkam ban leh ei ei ïa kane ka jylla jong ngi. Ngim lah ban shah ban peit ïa ka jylla ka jong ngi, ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ba kin bud kin ñiar kin ong ngi la thait, ngi la ngiah, ngi la kdang. Ngim kwah shuh ban sngap ïa kata ka politics. Namar balei? Ka politics kaba la ïaid da ki 50 snem shadien, ka dei ka politics kaba shu wan tang shisien 5 snem. Ka politics kaba shu wan tang ha ki jingai kiban leh ki jong U Blei. Kita ki kam ki jong nga, ka rta jong nga mynta 52 snem. Heh ma nga ïa ka state tang 15 sngi. Pynlong ïa kane ka party ba ngan dang shim ïa ka rai ban leh ïa kaei kaei kaba thymmai. Bad nga kmen kum u shakri jong U Trai. Hynrei haba nga ïohi ïa kane ka jinglong jong kane ka jylla kaba ktah ïa ki khun samla, namar ka jingduna ka ïoh ka kot, kine ki khynnah ki hap ban sangeh noh wat ïa ka jingpule. Namar balei? Ba kin long ki shakri ki jong phi. Bad uba long u Kynrad. Bad phi khmih lynti ba kita ki shakri kin trei hok, kin shim bad kin pyndonkam ïa uta u lakam synshar, ban pyndonkam hok ïa uta u lakam synshar, ban long jingkyrkhu ïa u paidbah u bun balang. Hynrei haba ki duna ka jingdukor, ngi ong, 50 snem balei ngi long ïa kane? Ha ka jaka ban kiew ngi hiar. Ngi ong hap ban leh ei. Bad dei namar kata ka daw ngi sdang ïa kane ka party kaba ka kyrteng jong ka ruh ka sur ka jong u paidbah. Ka sur ka jong u paidbah. Ka sur ka jong u paidbah ha shnong kyndong, ha sor, uba duk, uba riewspah, uba rep, uba ñiah kali, uba trei kam maw, uba dih shyiap, u nonghikai, ki nongtrei, ki ASHA, kiba trei home guard bad kumta ter ter. Ki shu ot bad ki khun samla, ki ong ngi la thait, dei na kata ka daw. O ki paralok, phin tip ïa kane kawei ka jingïohi shyrkhei bad pyrkhat. 2 lak shiteng na kata ka, ha kane ka jylla jong ngi, ki dei kiba la mlop mynta ha ka jingdih ïa u drugs. Bad ïa kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid. Kita dei mano? Ki dei ki lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kaei kaba jia mynta, la jan ha khmang ki kyndong kynshlur, ym dei tang ha sor, ym dei wat sha ki nongkyndong. Kane ka dei kaba i shyrkhei, kaba kum ki nongïalam jong ka party kiba don ka jingkitkhlieh, haba ngi ïohi ïa kane ka jinglong jingman kum ki khun samla, o kiba la mlop mynta ha ki jingdih pynbuaid, ki drugs bad kiwei kiwei. Ngi ong kaei ka daw i sangsot ïa ki khun samla. Nga kren namar ba nga ïohi kum u nonghikai kaba ki khun samla ki ong, leh ïa sa. Nga la dep kane ka jingpule, nga rung em sha kata ka lawei kaba phyrnai, nga rung sha ka lawei kaba dum. Balei? Namar ba i kam i jam u thikna. Ngan bud ïa i mei i pa kiba rep ruh, nga i sangsot ïa ki. Namar nga ïohi ïa ki jingmei i pa ki rep trei shitom. Hynrei ynda la wan sha ïing, na ka ïew kaba ki leit ban die ïa kita ki jingpynmih jong ki, kaei kaba jia ka long, ki shu wan da ka khmat kaba noh mynsiem. O ki trei shitom, hynrei kim lah te ban pynbiang ïa ngi. Balei ngan bud ïa ka kam ka jong ki? Tang ba kiwei ki kam ruh ym don. Te ïa kaba kum kata ka pyrthei ko ki paralok ba ïeit, ki bor jong ka jingdum ruh uba thmu tang ban pynjot, ban pynsniew, ban pyntra. U ïa pyrshang kein ban khanglad ïa kaba kumta, ban wanrah ïa kata ka lawei, ka lawei dum ïa kiba kum kita. Ba na ka jingsngewkhia, ka jingsngew duh kut lad jong ki khun samla, bun ki nongphein. Te da kata ka mynsiem jingsngewkhia ngi ong, balei ba ha kane ka long kumne ïa ka lawei namar ki khun samla ngi ong, dei ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi mih shakhmat ban ïeng ban ïada, ban mih shakhmat ïa ka ban pynim pynbha bad ban pynkylla dur, kaba long ka jingïaid ka jong ngi kum ka party. Ban pynim pynbha bad ban pynkylla dur ka dei ka jingïaid jong ngi kum ka party. Balei ngi ong kumta? Namar 50 tylli ki snem kiba la ïaid, ngi la ïaid matlah kum ka jaitbynriew, ngi la ïaid matlah kum ka jylla hi baroh kawei. Bad ha don don ka jingïaid, ong uwei u riewstad, ka ri bad ka jaitbynriew kan sa shu jah rngai. Te namar kata ka daw tang ha ki 50 tylli ki snem, ngi kum ban shu jah, ban shu jam lut kiei kiei baroh. Ka lawei ka jong ngi mynta, ngi rung sha ka lawei, em ka lawei kaba phyrnai, em ka lawei kaba dum, hynrei tang u uba ren, uba kah luk, uba tap luk ïa kane ka jylla jong ngi. Ngi kwah ban weng ïa kaba kum kata. Ngin weng kumno? Lada ngi don ka jingïaid, kam long kaba suk. Ngi don ka jingïaid ban pynim pynbha bad ban pynkylla dur. Dei kata kaba ngi sdang ruh ïa kane ka party. Bad ko ki paralok ba ïeit, kaei kaba i rangbah, i rangbah shnong i ong, lada phi long MP te sa kynmaw lang. Phi tip balei ba ngi wan sha ki shnong ka jong phi? Balei ba ngi leit kylleng sawdong? Ym dei tang ba ngi wan tang ban ïalap ïa ka election. Ha ngi ka party ka jong ngi kam dei ka party ba ïakhun election. Ka dei ba ïakhun election te, balei u paidbah katne kylleng sawdong pat u tip lut ïa u Prah. Tad sha ba leit, hangne leit te lah syndon, u Prah syndon. Nga ngeit imat ïa shah kumno de. Ha? Don program shah kumno de. Ngam tip. Tangba tad sha ba leit, mo, ki paidbah mynta u tip ïa u Prah, balei? Namar ba naduh ba ngi sdang ïa ka party, u Prah. Naduh ba ngi sdang ïa kane ka party, ngi la shim ïa ka rai ba ngi donkam, ngi donkam ban leit ban ïathuh sha u paidbah kaei ka VPP. Namar ka VPP ka dei ka party kaban kwah ban ïalam matlah ïa u paidbah. Ka VPP kam dei ka party kaban shu wan pynbieit ïa u paidbah. Ka VPP kam dei ka party kaban don ka jingkitkhlieh. Ngi mih namar ba ngi don ka jingkitkhlieh. Ngi mih namar ba ngi sngewkhia ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Nga, phi i hangne nga sakhi. Hadien 50 snem phi, balei nga leit rung sha kata ka politics? Nga biang kata kaba ong ka kam. Hynrei ba nga i ba ka politics ha ngi ka long shi bynta jong ka jingim jong ngi. Lada ka politics ka long kaba jakhlia, donkam ban pynkhuid ïa ka. Bad kumno ban pynkhuid? Dei namar kata ka daw ngi leit kylleng sawdong kita ka. Ym dei tang ban ïalap election, hynrei ban ïathuh ïa u paidbah kaei ka kamram ka jong u paidbah ha ka synshar paidbah, ha kane ka ri India baroh kawei. Ka bor ka shong ha phi ko ki paidbah. Ka bor ka shong ha phi ko ki paidbah. Ha kata ka synshar paidbah, ine i shympriah kti jong phi i don ka bor ïa ka ban pynim bad ban pynïap ïa ka lawei. Lada phi la bakla ban jied, ko ki paidbah, lada phi la jied namar ba shah pynbieit, lada phi jied namar ba shah jied, ngan ong ïa phi, phi pynïap ïa ka lawei. Bad 50 snem ngi long kumne ruh, dei namar kata ka daw ngi mih shakhmat ban ong ko ki paidbah, ka bor ka shong ha phi. Lada phi nang ban pyndonkam hok ïa kata ka bor, kan long kaba kordor, kan long ka jingkyrmen ïa ka lawei. Te kumta ngi leit kylleng, ko paidbah, un pdiang ne em ban ong ko paidbah, wan ban jied, ïeh noh ïa katu ka lynti kaba rim. Put noh da u full stop ïa katu ka jingïaid lynti. Phai noh, sdang da ka lynnong kaba thymmai, sdang da ka lynti kaba thymmai. Ha ka jingïalam ka jong ka VPP, hapoh ka jingïalam jong u rangbah uba la ïaineh skhem ha ki nongrim, uba la ju kren ïa kata ka nongrim jong kata ka politics kaba katkum ka nongrim Blei. Naduh u snem 2010, da kita kiwei kiwei ki nongïalam ki pyndonkam da kajuh ka nongrim, kim dei na kano kano ka kynhun, hynrei lada ki pyndonkam ha kaban synshar da kata ka nongrim Blei, namar ki ngin ym mad ïa ka jingeh kumne hadien 50 snem. Te dei namar kata kata ngi sngewthuh ba donkam ban leit kylleng sawdong ban pynshai sha u paidbah ïa ki nongrim jong ka party. Bad ngi wan ha kane ka por ka ruh ba ka sha ka VPP ka ïeng kum shipai ban ïakhun pyrshah. Nga khot ba nga kyrkhu ïa phi ruh, to ngin ïeng lang, ngin ïa ai ka kti kamon, ka kti kadiang ïa ka VPP. Ngan ong ïa phi, kumba ong uwei u ngin ïa trei pat. Ïa kaei, ïa ki kynroh kiba la pra jong ka longyung longsem jong ngi. Ïa ki kynroh kiba pait kiba pra jong ki khun samla shynrang bad kynthei. Ïa ki kynroh kiba la pait la pra ha ki tnat treikam bapher bapher jong ka jylla. Ha ki kam ki duk jong ngi, ha ki bri ki lyngkha ki jong ngi, kiba i sngewsih mynta. Dei ka por ko ki paidbah ba ngin mih shakhmat ha ka 19 tarik ban pyndonkam hok ïa ka bor, ban pyni sha ka pyrthei ba ka bor ka long ha ngi, bad ngin pyndonkam ïa kata ka bor na ka bynta ban pynim, ban pynbha, bad ban pynkylla dur pat ïa ka lawei. Te tang kine ki kyntien ko ki paidbah ba ïeit. Ko Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba don hangne. Kum ka party ki nongïalam, kaei kaba ngi ju leh, ngi ïasaid, ngi ïasaid bad U Blei ha ki jingduwai na ka bynta kane ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta kiwei pat ki jingpynlong ki jong U Blei kiba la shah leh beit, ki lum, ki wah, ki dieng, ki siej, ki blang, ki kynbat, kiba i sngewsih mynta. Mano ban ïeng ban ïasaid na ka bynta jong ki? Ka Voice of the People Party ka mih wat na ka bynta jong ki. Te ko ki paidbah, ka jingkyrpad na ka liang jong ngi, na kaba sngewrit, kynmaw ban ïa ngi ruh ha ki jingduwai. Bad namar kata, ryngkat ryngkat bad ka VPP, u paidbah uba ïeng sakhi mynta kat shaba leit, uba ym peit shuh mynta sha ka diang sha ka mon, hynrei tang u Prah beit mynta nangne shakhmat. Ngi don ka jingkyrmen kaba skhem. Ym dei tang ïa ka mynta, hynrei ïa ka lashai, na ka bynta jong kine kiba rit, kiba dang donkam ïa ka ban ïalam, ban pyntin lynti, ban kdew lynti, ban sneng ban kraw, bad ban pynkhreh na ka bynta jong ki ka lawei kaba phyrnai. Tang kine ki kyntien, khublei shi hajar nguh, khublei kyrkhu ïa ki. Shabash, shabash! Hok Prah! Khublei shibun. Bah, ïa ka dei ba phi la sam ha ngi lang baroh. Ngi ngeit ba ka paidbah ïa kaei kaba phi pynshai na ka video ïa ki jingeh jong ka state jong ngi baroh. Ïa kaei kaba u paidbah u la mad naduh ki samla pule, naduh ki nongtrei, ngi ngeit skhem ba ngi la ïa sngewthuh. Te khublei shibun. Don bok ba ngeit skhem ba kaei kaba phi la mut la mang ba U Blei un don ryngkat bad phi, khnang ba phin ïoh ban poi sha kyrtong jong ka jingjop. Mynta ngin khot ïa i President Rangbah jong ka VPP ba in ai ïa ka jingkren, ïa ban ai ka jingpynshai ha ngi lang baroh. I Chairman iba pynïaid ïa kane ka jingïalang. I Rangbah Shnong iba la ai kyntien pdiang sngewbha bad kiba la kyntien ruh, ine don ryngkat hangne bad hangne. Ïa ki dkhot jong ka Executive Committee jong ka shnong. Bah Damiwanmi Rymbai ba long u nongïalam uba ka party ka la ibit ban buh kum u nongpeit u nongkhmih ïa ka East Jaintia Hills District. I Doctor Ricky J Syngkon iba long u General Secretary jong ka party, uba ka party ka la ibit ban sei madan ba u long u kyrtong uban ïakhun ïa kane ka election MP bad ba ngin phah ruh naduh ka 4 tarik ban pynthikna ba une un long u sympa u symsong jong ngi ka jaitbynriew hangtei hapoh Parliament. U Nonghikai Nehru bad ka party haba ka jied ka da pynshong nongrim. Ngi wan hi ban tyrwa ïa une u nongïalam u jong ngi ba u long u sympa u symsong hapdeng jong phi bad hapdeng ka jaitbynriew hi baroh kawei. Nga shu kwah ban ïathuh khyndiat shaphang jong une u nongïalam u jong ngi. Naduh ba u leit skul u la pyndep ïa ka matric ha ka first division. Nangta ïa ka PU ha ka first division, 10 position. Nangta ka B.Com first division ha ka third position. Nangta u la pyndep ïa ka M.Com ha ka first division bad ïa ka MA Economics ha ka second class. Bad u la long ruh u nonghikai, u la pyndep ruh ïa ka PhD. Bad u long ruh uta u rangbah nongïalam jong ka party uba la ïeh bha ha ka jingnang ka jingstad lane ha ka kyrdan pule bad ha ka rta. U don hapoh thung ruh ïa ka jinglong jong ka jingkitkhlieh ïa kano kano ka kam kaba u shim kti. Namar ma ngi kum ki nongïalam ba kum ka party ngi da tohkit hashwa ba ngin ai tiket ïa ino ino. La ban dei mano mano ruh ngi da tohkit bad ngi shem une u rong uba paka bad uba janai uba ngi tyrwa sha ki paidbah. Te namar kata ka daw, bad ryngkat ka party, ha ka party ka jong ngi ngi don kine ki jon ba ngi don ïa kata ka kynhun jong ki khlad pyrkhat kaba ngi saiñdur. Na kata ka daw ngim leit marwei, hynrei ngi leit ryngkat ka bor jabieng kaba khlaiñ ba ngin sa ïa ka jingeh jong ki paidbah. Te ngi kyrjied ïa une u rangbah nongïalam jong ngi. Namar ngi la shem bad ngi la shaniah ba une u lah ban leit ban pyrta ban long ka kynhun ka jong ngi, ka sur jong kita ki mat ki kong kiba ngi la rai kum ka party ban ïasaid hapoh Assembly. Un ym leit shu thiah shu shong shu pynlut por lane kumba dang ong ba uta u MP jong ngi 15 snem hana la shu pynlut por tang ka tam sa ot hapoh Parliament. Em, ngi te ngin ym phah kumta. Ngin phah ban rah ïa ki mat kumba long ngi ki MLA hapoh Assembly. Man la ka sien shong dorbar ngi rah ïa ki mat. Te ngi wan ban pynïaid ruh ha kajuh ka por kum ka party. Te kane ka step nga sngewthuh ba ka la don ruh ki program khyndiat, hynrei namar ba ka bud ba ka meeting ngin hap ban sangeh noh ïa kawei ka kam ba kata ka long ka jingpynskhem ïa ki nongkitkam jong kane ka Bataw Lakadong. Kaba dei ka constituency kaba ngi la buh beit na ka bynta ka MDC constituency kaba la buh kumno ban peit ïa ki kam. Hynrei na ka bynta ka por nga hap ban beh, nga la dei ban poi 2 baje hapoh Mihmyntdu. Na kata ka daw nga pan map ïa phi kiba don hangne, lehse kiba la wan da ka jingkhmih lynti ba u president un pynskhem noh, ngin hap ban rah noh shuwa shipor, ngin sa peit pat bad ïa. Hynrei nga kyntu ba ngin ïatrei shitom na ka bynta kane ka MP election ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Ngin thaw ïa ka history. Kam pat ki jop ka roi phi kum kane ka jinglong kaba ngi ïohi ïa ka jingryntih jong ki paidbah. Te kum u nongïalam bad kum ki nongïalam jong ka party, ngim lah khlem da sngewnguh ïa U Blei uba la thaw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka jingim ka jong ngi bad ka jong ngi lang baroh. Uba la pyllait ïa ngi na ki jingpang jingshitom ba ngi lah ban leit kylleng kylleng ka ri ban ïashem ïa la ki jong ki para doh, ki para snam, ki para kher, ki para mer, ba ngin ïoh ban ïa pynlong jingmut, ban ïa ai mynsiem, ban ïa kdew lynti, kumno ba ngin ïaid kum kata ka jaitbynriew kaba khlaiñ nangne shakhmat. Kumno ba kan wan kata ka jingïatylli hapdeng jong ngi ka jaitbynriew kaba ngi la sdang ban klet noh ba ngi long shipara. Khyndiat u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, haba ngi ïakynduh shabar na ka shnong ka jong ngi, ïakren da kane ka kynsneng jong ka jaitbynriew, ïa sngewthuh ïa ka, ka pynskhem, ka pynjanai ïa ka jinglong kawei jong ka jaitbynriew. Ko ki ka jingïa, u paidbah u don hapdeng ka jingduh mynsiem, u ka ha ka paidbah ban ainguh ïa U Blei, ban duwai, ban phirat, ban pan, ban Hynrei ngi don ruh ïa ka jingkitkhlieh ban pynsngewthuh, ban hikai ïa u paidbah, nang ban pynstad, ban pynshlur ba u paidbah u dei ban tip. Bun na pdeng ki paidbah kim tip ki long kiei. Paidbah u sngew ba u khlad, u paidbah u sngew ba um don bor, u paidbah u sngew ba um lah ei ei. Hynrei ko ki paidbah, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ha kane ka por. Ngi im ha ka ri synshar paidbah. Ka mut aïu ba ngi ong ka ri synshar paidbah? Kaba mut u paidbah u synshar. U paidbah u synshar. Ym dei ba u paidbah um don bor. U paidbah u synshar, u long u nongsynshar. Dei u paidbah uba thung rangbah shnong. Dei u paidbah uba jied ïa u chairman shnong, ba u pynïaid ïa ka dorbar, ba u long uba long speaker ka assembly, ba uba pynïaid ïa ka dorbar. Dei u paidbah uba thung MDC. Dei u paidbah uba thung MLA. Dei u paidbah uba thung MP. Uei une u MP? Uei une u MLA? Uei une u MDC? Uei une u rangbah shnong? Ki dei ki shakri jong u paidbah. Nga dei u shakri, nga dei u shakri jong ka Nongkrem constituency. U Bah Bright u dei u shakri constituency. U Kyrmen Shylla u dei u shakri jong ka Khliehriat constituency. Uba u paidbah u la jied ba u la thung. Ngi kwah namar kata ba phin tip ïa kaba nyngkong ïa kata ka jingshisha ba phi long ki nongthung bad ngi im ha ka ri synshar paidbah, haba ma ngi ki paidbah ngi synshar. Hynrei teng teng haba ngi ïaid sha ki shnong ki thaw ngi shah ïohsngew ba ki paidbah ki tieng ïa kita ki MLA, ki tieng ïa kita ki MDC. Hynrei ngi tieng haba ngi thung hi ma ngi, haba ngi long ki kynrad, ki Ki MLA, ki MDC, ki dei tang ki shakri. O, sha kane ka thaiñ lei, nga ïa sngew ki ong, o, Prah te, thaiñ bha shane. Tang ba don shibun ki bym nud ruh ban mih ban pynpaw khmat, ba tieng ïa u leader jong u MLA.